Các tiên trong play các ông bao ta ubangit haga kerteng jisun ampenram reu ta ubangit ularam lapa kumta hani ka po daga jiksokia ba daga jingit namta jongpi ki parlok parjor ki ba 1 year 1 heart haga daga sengi ngidon ban panpana shopi ya kubo daga jingit ka jong ublay kabala pau longbau Jesus Christ ubalau kun jong ublay bat uap sarpo uang hachishno rom glanong menekong itu khat riu uang ngam sule ran ya gospel Christ namar kalau ka bor ublay ban pen ya uwe pa uwe bangai chiu nengkong bat ya ugrek ro kemut ba kaktin ka jong ublay ka gospel ka don ka bor ban pen kala ya uwe pa uwe briu compare lauday nagano do jai ben riu tiju blay ka ong kalong ka bor ublay ben pen yaw ta ubangay lagadai ujiu lagadai ugrik lagadai ukhasi lagadai udkhar lagadai kano ka jai ben riu tiju blay ka ong bag gospel kan ka bor ben pen habang ingej lagadano ka jangi baro chusu ka tiju blay ka ong balada men ngej dalam download pen pra dalam sentur bau jisu lang utroy deon pen yami bahan ka poru dalam pinget u jisu de download jompi ba pin pra bau jisu lang utroy bu na pen da shisha un pen yapi ong ka tin ka jong blai nong pen nong siu spa na puktia hon mira yang ba crow war too good ngan lao shu ju ba mi la wa na du ki pam chi good shai per pay me pa the good black hammer way oh me pa ya and rain and love me pa me long galaxy but piway ka kateng try ban pen jong Jesus Christ ya ngo yo blay nam ta kan ka por ka ba kodor ka ban yo ai ka ban yang kan ka jaka ban ya thu e peace bang ka ku por jong ka jing jong Jesus Christ habani pule na kan ka tin ka jong blay ni la ban yo I ba ka Bible ka ya thu e ni ko ong ka bai nong jong ka pop ka ka jing yap ba nga kwa ai kan ka por ban ni ya tek ban nga dan ban ya thu she pi ki pa lak ba I ke ka pop Desa ngila ban keli ke kapap kadai kata ke ka bangile ke balang persya ka man ke jong ublay bangin ke mau ya kane bah bangile ya kapap ka pen bitar ya ublay ha bangile ya kapap ka pen bitar ya ublay dan bun ba kibriu ha bakile ya kapap ha ka bari kim dan kata ke jis ngau haki namar ba amdan mano ba yo I ki perkhat bat gis ngau biang nak halade henroi ka jing sisa na ke tin ka jong ublay ka long Bible kaya tu yang iko ang ka bainong jong ka pop ka long ka jingyak
kawai pai ka pop ka bangile la ka long ha ka beri la ka long ha ka bapau uplay uyoi ya kata namar ublay uday ublay ubakraw bad ublay uday ublay ubayo ilot eki paro angkat tin ka jang ublay kum ki briu la seha bani le pop gila ban buri ya kata ka pop na ki bahaya ngasem gila ban buri ya kata ka pop na ki daki polis gila ban buri ya ka pop na ki daki nau sen snong hendrai ka jing shisha ka long ha bani le ka pop ada ka bari lan he ka jing tum ublay uyoi ya kata tay na kata ka por na kata ka daw para lak ba ni kwa bani tu ya pi ha ka na ka por baka way boy ka pop ka bani le la ka long ha ka bari lan he ka bapau ublay uyoi ka para ka way ka sngi on pen pau teng kren ya kata ka pop baka bible ka ya tu yang i ka ong baka bai nong jong ka pop ka long ke jing ya habani kren ha ka ka por siapang ke jing ya pat ni yo i ha ka ka khot jong ka tin jong ublay ka bang ong ka bai nong jong ka pop ka dan ke jing ya ka way ka ka pop ka ba ka ke jing ya habani kren siapang ke jing ya dan lai tli ke jing ya ki bang la ban ya tu ya pi ka ka por kawai ka jingyap ka jingyap ka bagan jam sim gane kata ka jingyap kata ka jingyap ka bla panya klat no ya kata ka min sim jongi na ublay la sa ubri ula ban yad ula ban yeng ngila ban trei ngila ban kata henry ha kata ka jingyap ka jongi baru ublay ka dan kata ka jingyap ha ba ubri ula ka pop la panya klat no yu na ublay ang kagting ka jang ublay ngan pulay ha ka por nagkikita po yung Isaya kung nang kapasan po kanday kadkot ka paar kang kumne henday ki jing bam hop jang pi kila panya klat no hapreng jang pi baru ublay jang pi baga pop jang pi kila kai ka khamat jang una pi kat ba unom snow para labai ka pop ka bangile ka panya klat no yingi na ublay nagadaga daw ba ubri ule pop kawan ka jing yap ha ka man sim ka jang u ka ba wat ka jing duai ka jang u le se like no ka jing duai jong ka jing kala ka bamut henday wat ka jing duai jang u laang bagadan ka jing ka na ublay nagadaga daw para labai ka daw ubri u ya u ka daw ubri u badan ka jing yap ka bagan jam sim lada ka jing em ka jang u ka bala panya klat no ya u na ublay lada ha ka bakum ka por ubri un yap na ka perthei lada on sim no ka man sim ka jang u ka ha ka bakum ka por utau ubri lada ka man sim jang u ka la ban dak sedujak banyo ka jing pen em ka man sim dan ka man priang ya uji sukris kata ka dai ka bang yo i ka jing yap ka bagan jam sim kawai bar ka jing yap ka bang yo i kumno bala penya klat no ya ka man sim ka jang ubri na ka met ka jang u leseng ila ban yo i ya ka jing yap ka paman na ka sngi watang haki snong ki bangidon leset watang haki dong ki bangidon jan mana ka pol ana jan mana ka sngi yo i ka bakum ka jing yap ka jing penya klat no ya ka man sim ka jang ubri na ka met ka jang u ka bagaktin ka jang ublay ka ong ka met ka jang ubri ka lek no si ka daw met henday ka man sim ka jang ubri ka lek sauta uba ay ka nagadaga daw para lok bait ni kwa panya tu ya pi ka jing shisha baga jing em ka jang ubri ha ka perthei kam nong satia pam jukut henday ka jing em ka jang i ha ka perthei ka long bakandan ka por ha ka ban panya klat no ka man sim ka jang i nagadaga met ka jang i ya kata ka jing yap kagadok la ka jing yap ka ba la panya klat no ka man sim ka jang ubri na ka met ka jang u ka bakum ka jing yap ka bang yo i ki khanna ki khunlong samla ki rangba ki tamen ki akan du ka jing yap bagaktin ka jang ublay ka ang hadin jang ka jing yap kan wan ka jing bisyar hadin jang ka jing yap kan wan ka jing bisyar la daw no briu uban pat priang yo Jesus Christ ka jing em ka jang u upadang dan ka jing yap ka bagan jam sim la ne uba ka sim jang u kan padan ka jing panyasuk pad ublay uba ka pop ka dang dan ka jing em ka jang u la da ha ka bagum ka por umat ka jing yap la ne sim no ka sim ka jang u na ka met ka jang u ka bakut ka jang u taw briu ka lang hadujok Tene ta ka daw ka ka por yang apa dia pi para lak bait nama ka jingem ka jang ubriu ka long ka bam tikna ka bagaktin ka jang ublay ka yatu yang ikong baga jingem ka jang ubriu ka long kumu plang baru sentiu kalau kumu plang baru sentiu ka bible ka yatu yang ikong ubriu ubalakha na ka briu ulang ubakan jet kisngi uat mi kumu sentiu bala adno yu upet no kum ka serniu bat la banne
kata kadai ke jing em ke jong ubriu badai na kata kadau dan kam na kabenta jong abat jong pi kat bangi dang dan na kana kaputai bangi haban ban khat ya la ke jong ke jing em kumno ban khat ya ke teng ke jong trai kumno ban bet ya la ke jong ke jing em kenang ba kata ke bakut ke jong i kanom long ha ke du jok ding Bible kaya tu yang i ka ang bau blay uman setia bagawai ru kamen sim kan jatna balada ublay uman setia bagawai ru kamen sim kan jatna balada ubri ubapop uyap aga daga pop ka jangu kapen singa usi ya ga donut ka jangu ublay naga kitab ka jangu Ezekiel ka Bible kaya tu yang i ka ang ublay wang ka bangaim ngamdan jing singa upha ka jing yap ka jangu baman Ladau no bri ubampat kelak ke bemut ladau ubampat priang yu Jesus Christ ladau ubampat ya ya dengan jing pen em kata ka sim ka jang ubadang dana kata ka jing yap ka bagan jam sim ladau tau bri ulek nak naga pertei ka pen singau si ya ka donut ka jang ublay namaru blay utip scam ya kan jing sisa bau tau bri ubadang dan ka pop ka jing em ka jang ladau lek nak naga pertei ka bakut jang kan long ha ka jing jot Day na kata dau para lok bae ka jing khot yang i ha ka na ka por ka long tong in yet ka dot nut ka jong i tong in yet la ka jong ka jing em ha ka na ka por yo le se ka pop ka dang dan ka jing em ka jong i yo le se ni dang dan ka ta ka jing yap ka ba kan jaman sim ka jing khot yang i ha ka na ka por ka long bangin wan show Jesus Christ yin khot yang ka teng ka jong namar ka Bible ka ya tu yang i ka ang we banget ha unam jat shu undai un yo ka jing em ka ba bam ju kot no ba khot ka pa ka teng ka jong try on pen em yu nang ta ka dan ka wei pat ka jing yap ba ka ta ka dai ka jing yap ka bam chukut kata ka dai ka jing yap ka bam chukut ladang idang don ha ka ne ka perthei ladang idang im ha ka ne ka perthei wala dang idang midon na ka jing yap ka ba kan jaman sim kadang don ka lat na ka benta jong abat jong pi bangin ka la ka bamut kumta bangin priang yang Jesus Christ bangin yok ka jing pen em ha ka sim ka jongi Henry Lada mila late nak naga pertei lada ni padio ai kata jing kela ke bamut ka ai ke baap yang ab dia pi kata jing yap ke babam jukut ke jing yap ke babam jukut ke bahanta ha kata jing yap ke babam jukut am dan syu kata jing kerman kata jing banyak kelat ke baju nam nau blay Kajing banyak kelat ke baju nam nau blay bagana jing yap ke bama bagana jing yap ke bam dan syu ke jing kerman Kadang-kadang kecing sisa ke bakrau para lok baik. Ndah apa mengapa ada pingin lalik nak naga pertei. Ndah apa sim nak ayat naga mensim ke jongi. Naga met ke jongi. Anam dak suka lat naga bentar jong abat jongpi. Berkata ke bakut kalong, la kalong ke jingem ke babam jukut, la ne kalong ke jing yap ke babam jukut, ke bama kalong, la da mangau na pingi pat pen bet yang ke jong ke mensim baru blay, ke ba ap yang i kalong kata ke jing yap ke babam jukut pi. Ublay wi yang apa dia pi hadu kata-kata. Blai no elong jong ku nu jisu ban yap hala ke ding pna. Bang we mengat jau nam jat shu, hendai un yo ai ke jingem ke babam jukut. Ngin nam jat shu hendai ngin yo ai ke jingem ke babam jukut, la ngi priang yo jisu. Ngin lat na kata jing yap ke babam jukut dan ke jing kermen balat na kata jing yap ke babam jukut dan ke jing kermen ban yo ai kata jing penem na kata sim jong i ke bala yap no la ne ka bala pen ya klat na no play ba kata ke jing kermen kalong tang la dang manga pada pingi priang ya Jesus Christ kumunang pen em jong i na maru jisu hala ke ding pna ula IT la ka jong ke jing em balang kum ke jing kenya na ka mata ki pop jong abat jong pi pala lok ba ni kot i je pi ka ne ko por Jesus Christ ni kot i Jong Jesus Christ pala pin pedang yau ha ka donut ka jong pi pin mati ka jing pen em ha ka mensim ka jong pi ba pin lat na kata ka jing yap ka babam jukut u play wi je pi ka ne ka te ka jing terwa i na ka benta jong pi ha ka ne ka jang le Jisuang ha ka me nga yang ka jing khang ban ngatit no ba pli nga klai ban rung ngam ya khawai mit lem bat u ban ma u lem bat nga u play uti ha ka donut ka jong pi ka ne ka jan mit Ublay Koreanya pi agak neko pon le mek tin ka jongu ene ka jingjet ka long na ka benta jong pi ada pi kwa ai ka jingem priang yo Jesus Christ ka donut ka jong pi ha ka no ka jaka ka ba pi don khot ka pat ai ka teng ka jong Jisu e ta lok ba in